Sha shnong sha thaw. Ngi ju ong barabor. Khadduh khadwai. Katba dang im dang khlaiñ ki riti ki dustur, ka ktien ka thylliej. Khamtam te ki aiñ trai ri kaba don ha ki tyrpeng, ha ki ksangti jong ki nongïalam shnong ïalam thaw, ki seng samla, ki seng longkmie, ka jaitbynriew ka dang ïeng. Haba nga kren ïa kata ka long, kata phew tylli ki snem ngi la dawa ban pyntreikam ïa ki aiñ kanun kiban ïada ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ym shym la urlong bad ym shym la seisoh. Hynrei sngewkmen ba dang don ki dorbar shnong ki it bad ki hima. Lada kita ki aiñ trai ri kiba u mon barim u la pynlong doh long snam, u la suit bashor, kin khlaiñ. Hangta kein ka jaitbynriew ngi i kan nang ïai im bad kan nang ïai rasong. Bad pynkhlaiñ ïa kata ngi donkam ruh ba ka jingnang jingstad ka bynnoh bad ka ïaid ryngkat ryngkat ha kane ka juk ka jong ngi. Bad dei halor kata ka bynta ngi skhem ba lyngba kum kine ki lad jingpynshlur, i jingai barit na ka liang jong ka KSU, im long ei ei khmat ka jingtrei shitom ka jong ki. Hynrei ba dei ban kynmaw thngong ba kane ka dei shi bynta ka jingpynshlur, ka jingai mynsiem, ka jingthrang bad ka jingangnud ba ki samla ki jong ngi kiba dang ïa kiew shaphrang, kynjoh kham shajrong kham shalor, ba phi phin long ka lawei ka lashai lashisngi ban noh synñiang ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ka seng hi baroh kawei, wat na pdeng jong kita ki jingeh ki jingthylli jong ka jylla hi baroh kawei. Ngin ym kular ïa kaei ba ngim dei ban leh. Hynrei ngi ïai pyrshang ban kren ban pynsngew ïa ki mat ki jura kiba ktah shisha ïa ka imlang sahlang, khamtam kiba don ka jingïabynnoh, ka jingïajan, ka jingïadei bad ki samla pule. Namar ngi sngewthuh lada ki samla kim ïoh ïa ka jingtbit, kim ïoh ïa ka jingshai, lada ka sharak ba don hapoh jylla kan lip noh, ngin khmih lynti mo ki bynta napoh Bihar, West Bengal kin wan ïalam ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka dei ka kamram ka jong ngi, ka dei ka kamram ka jong nga jong phi. Kyrpang khamtam shong ngan shong ïa kine ki samla kiba jong diang ku snar.